Henry ban su ong hi ban su kamlok halanti hasurok badi ke tengah ka jonga ngan su syok ngan su bom ngan su tit kat bamon kata ka de ka bumlong perlok no epi kata kam de kalanti ke babha ti Henry ba uniu bru ba la syok hang tu ba usule kat bamon lada pidi kat tengah ka jong piro kan mau ba perlok pi kum ki perlok senrang ba pi klem la tit du ya kano ka kan thei lada pidi ka tengah ka jong piru ka kan thei ru ka klem la tit du ya no senrang tingi di ban sneu thu halor jong kata kim di ban sim ha ka kti la di kat bamon nga pedang sabai pi so chisin ki porok ke perjor ke bei ki chunga ki buju korsan nak por sa por ha kan ni ka channel ka jonga nga karpat ipi ki pedang thamai sneu ba subscribe ni ka channel jong la karteng siamar sing khnang ba pinyo ki video ki ban ulu thamai nak por sa por di ha ni ka por perlok ka iki tak batta ka bang ko pan kren dan ni ban share lem shapi ki perlok ki perjor te kuma play i ha kan ni ka video ini haki haka to ko video haki ransan social media ba pher bahkan ini video kala per step berkabala viral step bahamata ba ya to ko jingja hangte ha bypass mo hang to ha jingking nong ston pilai i ya to ko jingja ya ka jingsha sho jong iti iwe i kan thei te Henry ka ba ngas ngolungo per kalong kabakang ngadang syem ha ka jing im ko jonga kabadang mentahi kaba ngampat ju syem meno ba nu senrang la nu ubriu uban syu kamlok halanti lani hasurok ti kata ka de jing keli ka bang abu hang ni balaro nu senrang lani kano ko kan theiru nyimla banya kamlok lani kam tengah hasurok lani halanti ti pilai i hakat ko video bautu senrang ula thap bar ula berngem ru ban penhap ya katu kan thei na tu na jrong jingking bar hadin bo dep thap ula kardem ru eka na benta jong khali te Henry nga kano i phi ka wei kam ni mo kham tam ya phi ki perlok perjor baro ki senrang khasi penar mo ba kajing jrong khti lada pilong kabala sneu bhakyar naka nemar kajing jrong khti ka jong phi katu kajing jrong khti ka jong phi ka pan melin ye phi nakapor sa kapor ka pan melin ye phi ba phin jrong khti ila ka jong kalok lani ila ka jong ka tengah Henry haswa ba phin sho lani ba phindat ya ka lada phi di ka tengah ka jong phi lada phi di ka lok ka jong phi ru kadon ye ki kur ki jat kadon ni lagi jong ki henman ki para kadon lagi jong ki ma he lani ki madeng lani ki marit lani ki madu phila ban komplain syaki kan lada kadon kono ka jing le bakala lani ki jing yai laj jong kono ka kan thei phila ban komplain syaki bahing hasam kau baki bahing hasam kin sim khia halor jong kata berkin ya kern halor jong kata Henry lada kini ki bahing hasam kim sim khia halor jong kata phipila ban ikern bar ki mi kpa lani ki bahing bahasam bapet kani ka breu jong phi kani ka khun jong phi ka long gom ta kani ka parsa jong phi ka long gom ta banga ngam seu tanat ya ka jingle ki jong ka ngan mi no kani ka jing kebumut kata ka de galanti ka basai ba galanti ka babet lada pide sisa kum tau rong ba ubakhat arbor Henry ban ong bahi ba pinchu sho lani ba pinchu dat ila ka jong ka lok kata ka ba phi pen isai ba phim pat de ki rang ba phidang de tang ki khlung lani ki khna te hakaju opor ru ba balinga kern ha di kapor balinga mi ha ni kapor namar ngam kwa shu ban i ya kum gini gi jingja namar na kapor sa kapor ki jingsha thombor jong ki kan thei ki khna ki jingsha bat bor na kapor sa kapor ki jingsha paniap na kapor sa kapor kaya ja si aja hang ni hapo ka jala ka jong te Henry ka wei ka bok ngam kwa ban kan hang ni yau drugs borok pia kordit pia lang a pia pisa bakumno bala ban penduk jat yau drugs Henry ka ba koksan kadi ba pidi ban la ban penduk jat
ya kikam thombor, ya kikam lebor, but ya kikam penyiap breu. But kikam syok breu lani ya syok breu. Kata kadai ka bapi ya pidi ban don kata ka jing kata kadai ka pidi ban don kata ka mensim bang gidi ban pendu jet chuai ka ni. Tingangan syok ngi pi hang ni ki perlok ki perjor. Ba pu breu ula syok ula dadah du ketu-ketu. Tika bumut. Hato kam don mo iki bayi ngasem. Lani ki henmen lani ki para. Kabau un lek keren lani bo un keren yaki. Henry kabau sukam lok, sukam tengah halanti ban su tap ban su kerdem ban su syok halanti. Kamlong kalanti ka badai. Kamlong kalanti ka babai. Kata kadai ka jing sisa. Lani ngakern hang ni opi ong ba nganikit ya kata thei lani nganikit ya senrang ngamong ba nganikit ya kan thei ni nganikit ya senrang henry ngakern ya kai ka jing sisa ka banganga dan halade banganga sneu kumu senrang lada ngadi sisa tau khar arbor kabumot lada ngadon ni la ka jong kolok ka tengah kabumot ba ngambit lani banjrong kti lani ban kta kti la ka jong ka tengah lada katon ka jing bakala ngala bar komplain siki bayi ngasem jongka siki henmen ki para ke jongka siki kur ki jat ki jongka bat lada kim sim khia halor jongka ta ka jing komplain ki jonga ya ki jingle ki jongka ka bomot ngala balik keren mar khamat kimi ki pa ke jongka bat harangkat ki bayi ngasem ki jongka bangangan mi no kata ka di galanti ka babet ba pinle kum orang ba henry ban su ong hi ban su kamlok halanti hasurok badi ke tengah ka jonga ngan su syok ngan su bom ngan su tit kat bomon kata ka di ka bumlong perlok no epi kata kam di galanti ka babha ti henry ba uniu breu ba la syok hang tu ba usule kat bomon lada pidi ka tengah ka jong piro kan mau ba perlok pi kum ki perlok senrang ba pi klem la tit du ya kano ka kan thei lada pidi ka tengah ka jong piru ka kan thei ru ka klem la tit du yau no senrang tingi di ban sneu thu halor jong kata kim di ban sim ha ka kti la di kat ba mon ti ya kata ka daw ngimla ban tip ya kata ka daw na ke ka daw bu syo henry la chui i bakani ka kan thei ru kat kum balai i ha ka to video bakalamut ban lai no yap nong tu no jrong jingking ti henry don bok bat wi u perlok senrang ulalej ban yarap no eka ti hadin nang tu pat kensan lai chui i bawan no tu wi ru senrang baki ong bau di ulok jongka ula thap ula kerdem yaka ten ring no ip wala da pidi ulok ro phim di ban sim ya kam tu galanti kan mau bhanang nei sikhamat ki perlok senrang kasi penar ki jongi ngim de ban sim ya kum gitu gi senjam na nei kum gitu gi lanti na mara bangin sim ya kum gitu gi senjam kam de galanti ki babha na banta ka jing im ka jong nga ka jong phi ba kani ka video mo kan mau ba lada rang tun ki breu ki balong kum ni bat ki weiru ki nang yai but sa kum ni ti henry nang ni sakmat kan mau ba kanam de banja kum ni perlok kan mau ba ki perlok ki perjor kanam de banja nang ni sakmat ya kum gini ki jingja namar bagini ki jingja na por sa por ki saja bat ki weiru ki sedang ban penbot ki sedang ban le hakaju kam te nagaliang ka junga nga sukar pat di perlok ki perjor bakin long ki ba husiar ba kum gilong kemi gilong kpa ba ninam ya bot ya kum gini ginuksa ninam panimblin ya kata ka ya jrong kti ya jrong kechat sitengah silok ngidi bani don kata ka jing i mare kaliang kata ka jing burom mar kaliang ba kata ka ying kasem kan syong suk lani kan syong singan te tangat ni gikentin ngin saya kan do pat next video ku bless you